Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Buon pongot ki pat nong snong kamusto, kilayo kempang keshit, pre bat penihar gensan, hakas ngi palay, ater unaitung arajar arpo. La penkit marmar yaki sya ka jaka sumar PHC like so ka bacengai ku man 2 kilometer bat donru ki bala sya penkit sya sora CHC namar baka jing shutom kalong kaju e baro ki bor penya jong ka like so PHC ki lahyar brand chamusto ban pelong ka jinjureb ka bapenya ha ka singi ka bubut ru lanang don chu ki ba kempang handai la pha no yaki katu kat ni syayeng hadien baladep ban ai dawai kat kum ka jing thu jong ka doctor in charge ka Dr. A. Kharjana laong bakadaw kalak mandai na ka umdi ka ba kinong snong ki punan kam tang na kawai ka talong kumta kalapha banle ka tes sya ka department badi ban pej hasor silong ban lap thikna ya ka daw tan rai shu ka jing jurep jang ka kun hun na like kan so PHC lalap bakam sim ladon kanu ka jing ya bam paj ba lani ka jing ya bam jing bam phla hapok ka snong musto laong ru ba kini kinong ai jing sumar jong katnat ka kwat ka khya jong ka jela ki badan hamaulong ichamati bat sora kumju ru USDO ka sora civil subdivision kiles nok tilang banirap kat pala hakani kaliang nakaliang jong orang basnong kamusto pan uba Gregory Khan ulong bakani ka dikasien ka paningkong baja kumni bat ulayaro yonomi khmat ka shila constituency uba balajit ku persendram bat gibor katnat ka kwat ka khya halor ka jingsim khya jong ki ban a jingirap biangpor kani kaja selalu mensisungi sedang te khambun menin te lalai cepo PSC like so lalai menin mit like so dong mi don exposure nama bo mo kidon gitu ki patient ki bala kwa ban refer nak PSC cha sora dan teng ki bakimetre ngable pesu ki don ki bo ba duna bai pisai pilan ta hable jarap ni tidon ki blalai tu kata-kata kubur longi ke menin temen setiap rong kadang wan ina pola so wan nomor hadin bala yo apa food na syaki bubun ki jaka ki keli kalau kumnu to ka jingjang ni teng longi ki hi bakalong ta ko hadu menin te kamot I ngadon has bola so exposure min sawan teng information hina kitu ki nau tu doktor khaner benar sora accessible ru ula phone te kumakalong hadu menesha I kumakala long stable so don ki nopang ki bala apply do nang ni po PSC tendai kumakalong mentang I pada dang don syu pada ki khana ki ba tang li ra biang te kata kata ka phang ha ge yuni benta tendale yuni snong te ngala phone yo mele la kotu lese department te kumalong hina du menin ni kitu ki NM kila don hang ni madu sukar berjen mit ki hablet bar ko snong hi nomor bangi ong ba kan khamha ke te kitu lalet menin mit temen step lan hitang step tementar gedang don hi ki kham numang la ngi la keren ber ki ke blak ki la arifa dang ni kla silip iste khamsok te tang kata hi ka bentah ka banga suka itu ke hanya di jong tak bentah kan Dajene pada ki daw balai kalong ni kajing balai kerja kan kajing pang ya kata hadu mentah tengim pala ban declare nomor ba nakaliang jong ka health department du class example hadu mentah ngim padi ka sol ke balong kai ka daw kan ha je kan strom senang te don ang ka dan ang ka kata ngim pala bang ong ba sisa na kata kan mar ki bor ko makalong ka por mentah hi tangka health department ka wala long specify to kam te kamot kin ha patay ba ki kai example lanyang tanah kesempel ke laban tip tang katahi ka ba nakalian yung snong ilap adu mendak makalong kan tikum urang wa snong kumnong yalam yung snong ki lat kilinti ki pafilasim ban yale ban yada ba kanum safriang lan ban ba fin kentu ki nong snong ki bakin long bala khoi na kadai kum to ya kata bentar te nakapor hi ki don ni kasam ngi sai kan tui ba borobor hi di pun kam ka khluj khamdam ki khana khlo kapor kumne tandai fi kum kalong tu nakala jong snong ni kata te man kapor ni hamal lagi jelang hamal lagi khamtam le hakani ka por bodon kani ka khlam
ila long aware sya tin rea baka wanja pada kumni dengan 48 kai ka daw pin ka jing perkara nak soni perkara abun giliang nam dang ka ko khia ada kumno fin ong pat ia ka jing kloi jong kini kitanat jong ka koi ka khia banwan kmi banwan jurip banwan kai kini among akan ni perpi men sisi ka ja tin jam sisi nga dang song kai hang ni na wan jong wan to tin kaliang jong ki no song klon ong yang a pet ka laja kam ta ngin haban sim khia no te nga so ba an sim khia kum no ka perkhat na ko no sang persamaan kontak accessible to the street of the port phone nomor kum ta nga kontak ngayu MLA tu MLA don bok don har sora por nyau beje tengok sebab pen kontak sosial like so sora bagian ya sim khia nam ta jeng ni ke jam ta kini ki jingja kan kadai kata ka benda let's say kalau pelong bawa MLA jung stay ujungi ula kontak itu ki nurse ki doktor ki apa state sini te haba ki lawan sini mat ki itu baka kam ka don kam bakin hawan ki lalek wan biang kata kumno kalong ka jinglong jiman hasnong hathaw mentapat kinong sesnong kidon ka jing sien kumno kalau mentat kam pada poin ruput adu kata sudan kan malu malam tu abai ba kalong ta tandai long no ngi sosial de long no maka don bentar long ba lala ban napo PSC nang te kat ki blalai long no la gi le khasan ngut sanan rungut gila de plan no long kata bentar ka ba ngai mener kadang swan biang dang swan mi bendan sipang na PSC PSC itu long mon confirm kata ke te kalau bentar kata te bentar Dia kena sedang mendin mo kalai terik kumnai ba banyo araja arpo dia kerja kumnu kolong ba kiwan kini ki breu na musto kilawan hakajin shisha ka terik kumnai banyo ru kilawan mo tama iwan IWR tidawan IWR kiwan aku UPD kiwan aku UPD kumdai pi pang jur ta kata pin hiar hisin arsien andi ki pri hisin arsien long ka kiwan kumta ken ti hadin pade kumtu nga ai dawai kinang ni be kilawan ngapha na ki shien tikidan ki bapen hiar long IWR kan na kan ni kasnong busto mo te hadin pada kiwan pada hak laiterik hakasni Friday kiwan poi sini sha hangni halat ke sau PAC jungi kibas dang ning kong ki dik tu min step ken kendai beje shipau beje kumtu kiwan ki lakhot ba o doktor lawan nong pang nam sto te ngate bang sak quarter hangni te ngawan ki emergency ken kiwan pet pang kum mo te kiwan bapen hiar te kiwan arnut lainut te ani balai kum ni mo nga ong check ka register PE ni minin kat numut ki badai long bana musto kan kila o doktor dan arnut lainut kum tu bana musto minin ti ki ban hak UPD umdai emergency mo ti ki ban hak UPD tingna ai dawai ki ti mas ni kum tu ngala apet kat numut ki bawan kum tu IWR kum tu tengok nga suspect kan haka klik jang ngala perkat hi kendiat ba kala bandai ka outbreak ani ka balong baja tang haka snong kan ti mas long kum ta nga phone cha ini district surveillance officer jong ka East Khasi Hills ngom bangi di benle ki nya kata phone i ngom basa ba kerja kum ta ngala batai syai ki neki kumno ba kerja ti ong sa nga suspect bakal abendai long ba kerja tang hakan di ka area mo hakan di ka village musto ti mas dep kum ta mi la batai syai nga yong le kumno yong pa i kita ki beriau kan pak eka tim jong kan ka village team jong nang ni mo kini ka nak ni staff jong ka PhD bikin net jurip setai kan mo ti hading ka tambas man kum tap de puk shuan de kiwan lak hambun te
hakata kapor mangi la shia mare bet dum dham la shia mare mo te ki staff nurse ki ANM bar khot la shia wan dang tai ban ya yarap iwe te ngi la es dang ki flute mo kumbangi dei ben le ngi la ai ki dawai ngi ai ki ORS ngi ai lut bar khot kumbangi dei ben le te halung ta hakata kapor hipat nga phun ke ni kini bar khot nga batai sai ki nga khot ni ki nga pet kala ban dei bakaja kala ban dan ke ke hamusto te pilet dak tim kan nga pha dak tim hakapur kat wi biji hapur bagi lawan kum tu laingut sangut ka bang ong pi bangala suspect mo bakala bandai ke baja kelak tang hakata ka jaka musto idan iti asyar kan ibawan i asyar musto mo te iwan ita mas nuan ita nga pi inform mo iki rang ba shte ki badai pi inform ba ki bun ki nong pang na musto ki bawan hang ni tengok ong i ke ba phet yong doktor ngabat tip kata nama bakala shija menin hitem mo te hadin kata nga ong i shim shura ong ni ORS rabbit shi paket ngala pha yi chu kidar jang bakin ai bet rabbit shi box bet tu sambet pi hiar stay sambet pen bana bala manu bapang wan bi chini kan kata ka khatwe biji tu khatwe biji khatwe steng mi dang mi nang ni tai asha jungi i asha jong musto kan ita te hading kata pade ngla klaban chu anang tu yang tu kini ki patients ki bawan na musto kan te hakata ka pon ngi admit ki be ilong ngi admit te dan ki ba ilong ya sedang flu chapat ngi ham pha thali kan ni pha sha sora ni pha sha ai group te hadin kata pat adep kata ni pha sikini ki village long kini ki team jong amo like kan so te ki dan ki ANM ki ba long ki ba dei ben pet akati ki jaka ki dan specifically mo te dan sikibe ki ANM ki den ki pat ki jaka te kita ru ngo em barok khat pilek lang bet nanta la pide na nono jakar umilai hiar wot musto kan tige hiar wot ngapha dak ambulans mo ngapha dak ambulans ki hiar ma on kira lupa ki dawai barok khat ORS long ki uzing kat ki bingidan nang ni ong ra ki tablet paracetamol ra ki paracetamol le jab ki khilung ki bun ki ba bun ba pen hiar mo kita ki village kita ki team jonga ki la mi kan nang ta kila mi nang ni ngap deng ab hang ni mangap ki staff nurse junga ni ab hang ni pat kiti ki we ki chu ki dar long ki bangi la kat bing yo man power mo ha ban divide lo kan ya kata kam shiteng pi pha sha area mo shiteng pi bu hang ni nama ki dem ki bathia nong pang hang ni mo te kum ta hi pat nga inform no kan ha ku tu ko por person that inform first district surveillance officer te la do batay nga kum do benle hadin pede nga pha iti ki team hadin nga phone sa DMHO mo i surgeon Dr. Manoj i Dr. Adrina mo i imam i do nga inform tengla inform i seru Dr. Kanayor i badina sora longai thu kin mo ka situation hang ni ba inyo banyarap te hakapor mga phone ni ki la jan mit te ba namar bakil abun tar kil awan tengal sedang bet ki admit mo ki ba shit eye injection no te ki ba patla pet phone kan adu kata khat we biji mo adu kata kasan biji lap pet phone asyo admit pen sedang fluid ki ba kham istom jur kham pen stat kan talong ila pet accordingly kan kinu ba kham istom jur kinu ki ba kham long ba kham biang kinu ki ba kham jur komta ki la hap man triage mo ni change ki pet ki ba some dehydration moderate dehydration severe dehydration ni komta tengah inform kin Indonesia i seru tikia phone yang nang te ki ong ban ya kin pan long kin wan lam manpower shot te ban yarap yang kai nomor bahang ni kan morway ngadai tang morway doktor mo tin lo kata ru baterai 24/7 mo bagi bun kam ini dan kibi kinong pang mo long kibam day na tanong musto kibi kinong pang na nongwar kibi kinong pang na kin so kibi kinong pang na terna ta kata kapur shumare e ken long la manage lang bat kita te ngala phone ni na tambah ki kloy bha banyarap yang amu ki kloy bha shen kum tum shimit hi ki hiar na ni na maulong PAC na isamati debat i doktor iwina sora ki hiar shit min hi kata kerja mo tie kita ki village team jonga ki sakut sabet hang dei ha musto ala pha kinu jan mit ki wan phai hadu RBG ni step shani kambam tam la shu pha kerki tu mo bakalong ka bukan san nak ban pen slam tengah pha ki kerki ke lek dak ambulance te saka wei pat hakapol bakum tu khatwe biji hadu RBG ko mapla nga batai bhai pimene kum tu dan ki bri ki bakham ipang mo te long ni sedang bet dak ni sedang ni I drip ni IA ni pha no hut padesha sora kin te hata kapol ki pisu hi mo ki bri hanong kedong ki jinjar ka kali ki jinjar ka e te ngidan kini ke ambulance ni driver jingi iwe ni pha beji i tar ke ma i bapli shu hiar
Te sakawai ni shamjing apa sini bak surok bak kasniu. Te sakaran ka jishna surok hangtai ru. Handai wala kata long kat ka bor ka bangi don long bangi la ni try hikin mo ban manage kumnu. Te kim dan hi ki bangi la pa sha sora ki bakat mistom jur. Te dala apoi kumen mit kala dap bet semam. Kani ko wala dap bet semam. Tang ba long ke ka ba ngakwa ban ken hang ni ka long ba. Mas ngu shibun mo long yaki staff jong harap kila kloy ken mas inform ko to mister kila harut wud te sakaweng ko ban ken bang ngu ya na I sa manuj mo IDMH jong East Coast Hills ki doktor na sora CHC doktor na maulong man isha mati ki kloy ba ban nerap yang ate kili binya dan ke ba per dan baki bam dan ke ba long ba kham long per ken naka ba day te kat kum ko bangi layo jing tip long dan jing khawai dan jing dawai dan te any gathering ki ba long ba khat ki bam nak ta ju ka chaka te long kata ngim la ken ban suspect ya kata te kawai ka ba long ki ba khat ki batai ki ong ba ki di nak ju ka telong from the same source so ni pa de mentalong ngila wat lut mo ngila de klip ni apa benya iwe kini tim ki bang la pha mo ngila klip ni iwe yeng pi bam pher pi bam umdan ni kum kita babam pher de babam khawai babam yang beri babam umdan te tang ka ka baki ong de ba ki long ki di na kata ka sim source mo ka telong ban ai ka exact number minta mo bala ban ai ka exact number mo namar ki don ki ba ngi pet ngi hapor ba ya mentahi ngila khamduna mentahi dan man batai bai pi hang ni dan khat atli ki bet smo khat atli ki tia hande kita ki tia umdai baru khat ben tia klung te dan laki male ward dan ki female ward dan maternity ward hande hakum kan ni ka por emergency mo i ben tia be ka maternity ward ru ya mentahi dan stang atli ki tia ki ba free ki ba like kamu cipot lada kates ngila apa shishilong mo kates ngila apa menem step hi bak ngila apa ya kates timentang isu up stang ya kates report hadin ya kata ngila ban kam tip kam ne la shai thare ngila yo ba la shai oi ya kata kin sa pentip bahan nomor ba na shilong ngila erap shibun ngila sho yang apa tang kata ka sample long kin sa erap na shate kin inform nga ya kamenta long ipet tang shani ken long ban handle le ka situation shani irang basno iwan minit mo apan shai bhai ki mo long ngim dei ben tiang than ki kata ru hendai ngim dei ben suk mensian than ki kata ru namar ko bayan ong pi dei ka pen her ko mo ni ki EGE with dehydration ko bangi khot mo ka khamma ki khilung mo dan lo kata dan kam tang ka flute dan kam bangin ki ter khong ta ka daw lang ilai awareness bhai ki long yamenta ka long control yamenta hendai kata kamut bikin sting deh kitchen sting nama ada kitchen sting komentar ka test report ngimpat yo telong ngimpat lak kan kitchen sting nama boleh ya ka daw tan rai ngimpat lam deh ta ka test bagi lak phan ne step kita inform yang ngala nu ba yo kata ka report mo tingim lak ban kitchen sting ya kata irang basnong ngila pha lut kini ki awareness mo bakin pen national bakin batai bha dia mentalong kat kum ka bang suspect hi kala bende na ka telong bengi suspect mangi kan bingi suspect te long ban chim sting kam dei ban chim sting hande kam dei ban panic mo namar ba nakaliang jungi nake yur mo ila batai sai ki ba dapen haru umilai pendi ORS kin sabiang ya kata ting lai hi ke result namar minin hapor ki bawan tar ki basuban mo ki bawan shibun ha hande ya menta kat ki bawan dan kam ban thia mabalai ki dei ki bri ki bang ki kena ki bang terkhong shite balai kin terkhong syuk ngakali ki nga kayo dawai na ina kilabad ay ki sister ki bawan minne tengah kali ang ilan jik shit ni dengi thau dan ki badang dan ki bom dan syu majority hi kin dan syu na balai ki ang ada bio dawai na chate ada ay kita ki sister ki bahyar minin long ta kamu kasi employ na ni po PC ban yar da di ban ajira om bay di ba halu ki patient ki dawan sini kala yarap sibun ban kawai nga syukwa kay ka bangi ngi kloy long ndey ban ngi kloy na marbang yo jing rapte na sora si isiru ngala de batay shu phone bet iki ngong ba kita dawai ngimdan kisay na kastok changki ki wan ra shani ishi ilong isar ila apa ila ai order kin ba kin yarap yang abar khot shani te telong kata kadi ka teamwork mo ko mangin ong dei na ngidai hang ni la kin so PAC hindai umdi tang mga maroi betray nama boleh kini ki staff nurse baru khat ki kam tiak kam dam nek jing ki step ha ki kam ki jam
ki start bha mo ki thojing mas nuan patient la tip ibn le thojing shit bang kali ki kham kloi te sakawai long na ki staff jangar ki long cooperative bha mas nong ki let bed tip kamiet tip kayong tip kabam tip kadi makistu bakadi ke emergency te long ndai kan ek bangale marwai mo ndai ek ta ndai kan cingarap te irang pas nong ru I ba song thu ba te irang pas nong ayo bane ke ni ila ong apen sai I ma iru bilong cooperative ya ke ek bangi ai na kalem jongi ong kijing batai ke bangi batai kumno abai dei ka from coronavirus pat nakalem ka PAC hamni le ek test ke ni nakaliang ke PAC mentang yundan ki test mo ni tang balong ke ek bangi yok instructions kadai balong lalaki wan kinu ki banabar tabakum hakan ni ke ida kamduna badan than ki bawan nabari ai mo tingi shibatai kini ki basic things social distancing mo kani ka ban phong mas man kapor every menta ha UPD ro dengi wan ka thermal scanning shwa mo thermal scanning ale ang ni tiada dei ba kitu ki bawan nabar pat kamduna hang ni hene shwa kin poi hasnong all the mandatory things that are needed to be done ada beli lupa bet kila inform lupa yang ngala ayo lupa kan list pa ale test kata test kita kiwan negatif kumta mo telong hadin kata pada kisah pak kan long ni na shilong ru kim jupa primary ki beriu shani kan kelampat le test kin teng kiwan hakashi tarik for example mo kin na puish ni hasan tarik ai no balai ki up test report shwa kibo shai ki ha civil ni kibo ki shai ki ha quarantine center hadu bala tikna yang kata test report bakalong negatif ti kisah pak shani kan telong nakal ya ka area jangi hi ikamduna hi ki bawan kiri returnees ki kan Lakin so kidan minshwa ne mentate they have finished the recommended quarantine ru ki breo ki ba cooperate bha ki asha jengi ki tristom bha la ngila batai ngila dap ai ki awareness program ngila batai shai ki bede binle ki ko ngo bet kat kum ke ba ngila apha mangi te long ngim la sham jing e than ken yakata te ka mas pede ka long mandatory mo pakin phong mas par ki bawan shenisha PhD jangi te hek ira ro ngila create ki awareness program in every village kum tu made binne te long yakata te kala kampiang he ka situation Oh, kini di maternity ward.